Kijing ya keren kiba kerpang, bat kibrio kiba kerpang. Na unong patai syapi ngiwan rakanang. Kajing don jong kato kani girang ba kibalan ngiladi na kabenta ban kentiu ya kiwaipat hagi kami lekai kalong sisa ke kiba don kam ban ai jingero namar kumba kalong kajing bu ya kejaka hikai bani lekai Haribhoi district kaba klem debu ya kajing siu kaba he ya kikenai lekai kalong kaba bha hadu kata-kata ban peniat cekman ya kene kam kawai na pedang kini kikenhun kibala ile istom bha hadu menta kadiga lenti jam football center kabla penlong ha kajing lam jong uba sumar lang swer kaba kampan le jumut ban kentiu ya kajing lekai football kamtam ya kikena ki bahpo khat prasnyam karta kentup ya kikenthai bat kisenrang kani galenti jam football center kadi ke bapen khasanat trikam na ka waipat ka kenhun ka blatim kum ka lenti jam welfare and development association ban khamla ban penle jumut kerpang nya ki kami lekai football ha ka jingle kendu na kalang jongi bat upa sumar lang swer ubri coach jong ka lenti jam football center ulai thu ba ka kenhun ka don ya ka jing nang kiu jongi khna kat badang mi kisnam henrei kum ba kalong kani ka kenhun kam don ya ki sponsor haba kilet bani simbenta sikino kino gilumpong ilekai football henry kan haban penlut hi nadong sedong watla kataru kidon hi kato kane kinong irap ban kersian malumala uba sumar ulai thuro ba shibun ki khna kiba ula juyo ban hikai hagisnyam kibala letno kila yo ban ilekai na ki club kiba he hapo ka jala bat lengba kini ki aka kapenlong yo u ban nang simkhya ban hikai shushu ye ki khna wat pedang kiba bon ki jinge haba penkut ye ki jinge kran ka basngo tanat bat ka baimen simbaha ubak sumar wala bu da kejing kentu ya kikimi kikpa jong kikena bakin peni ya kejing kersian ni lagi jong kikon hadu ke jaka ke bakiwan kilan met bat kum juru syaki lempung ilekai kibagani ke kenhon ka yolat ban lejnya simbenta susu la buru da kejing kerpat ya kibadon mensim ban kentiu ya ni kejak jing ilekai bakin mi syakmat ban kersian ya ke lenti jam football center bakan nang la ban sei ya kikena ilekai na kathan Thank you. Thank you, sir. One. Beli pi barok bepe channel jong nong patai tementai don ni jadi kepada jaka le kai mo banyak kendu iba Sumarang swear ibede ikut jong ka lenti jam sports center dia kalor kanika jinya lenti mo jong kanika lenti jam sports center ni ka lenti jam football center kani kami na ka lenti jam welfare and development association ya ka senga bangila seng na do 8,000 saw habang di train naman tayo kina disable ki drug addict kunta terter mat haka 8,000 khatra isdang manseng manpeni ya ka snat lenti jam football center haka ba ngiyo i kina kanthe Haribhoi kamtam kina kanthe kina senrang ki bawan na ki yang bedok bat na ki jaka ki bakam kendong kimyo ya ka platform ka babyang naman tayo jongki haka bakin le ile kai bakin kiu te kade ka wei ka jeng temu jengi kalong bangin ai ka platform ya ki khna ha ka lenti ka babyang te nakata daw ni set up ya ka football center ha ka 8,000 khatra
bat ngilayo ban penilai kaya shibun ki kena ngilayo ban penmi na kaliang kalenti jam bat ka main objective jengi kalong ban play ka platform bat ka discipline ye ki kena ki bawan na kilong yeng ki badung bat khamtam lagi jaka ki bajengai ki ba umdan menu ki bala banyalam lenti ki kini ki kena ki ba pi hikai pi hang ne ki ba pi ai training ma ki benar bohoi district sudah bro boy ki bohoi ne dan yang kawai ka hoi ki babun khandai pesan ki di napo ka district lejong hi nama kidan arnut lainut ki kena ki bawan nabar ka district ru namar ba ki de na yeng ka badung ba ki kwa ile bol palat kimdan jaga te kiwan bat ni te kisa bat nga nang ta ki school ru apo Saiden secondary school te ngi represent ru ya ka Saiden ha ka suburto kop bat ki tournament di kumbakat nungut ki kena ma bat kan thai bersenrang mo hoi ngidan yaman ta kat kum ka ayu ngidan san pusaungut ki kena nadu ki badang red nadu ki badang news nam plus nam hadu ki ba ka khandai snam arpus nam ki kena ki ba pi yalam mo su ki yalam dak ka seperti pilot nala dia ne hoi ka baning kong ngi hap hi banlut 50% nala dia nala jong baar long dan ki well wishes ki baju arab bat kawa kongsan hi teng ki kimi ki pa hi ki arab man sei khamtam ki khna red bun ki kimi ki pa ki arab ban pen sei bai kali haba kilek tendai ka bai bam ka bai kini kitai pan ni hab ban tip hi hakani ke jinya inti no pi hatu pi dan yang ke jinya mo action hoi kawai ka jinge ka ba ngi kandu kalong ba ka fun ngimdan kawai long ba ngimdan kini ki main sponsors jong kalenti jam midan tang ki well wishes kidan we arngut kum mo ki ba share up khandiat kat ba kila ai yu ngimdan main sponsor kata ka de kawai ka jinge ka ba ngi kandu henry ngimla pat khamla ai khublei ya ki katu kat ni ki yu bat kham tam ya i medical student mo jong civil hospital i bayarap ini ba lamba ka scheme ba ngi bat i ngiyo jingerap nang tu bat ni pelut ni ka pisah ha kani ki khna ha ka bede ba ki chet ki tiar gitar na bata ka practice ba ki lek chuan ka bam ka di jongki ngiyo lamba jaki ngamla khamla khumle ya medical student te nang ni smat ba ke ga jingmu ga jong pi ma to ngansya tu khnia ngan brief fi nadu ka snem arza khat pra bangi set up ya kalenti jam nga ngila ala ban sei ya ki khna khamtam ya ki khna kan thai ha ki platform ba he ni tu epi menta gidan lainut ki khna ki badan ha ka North East United ki yo banila ka ha ka North East United menta gidan Sagua nang ta ngidan kumba lai sangut kidan ha ki club ba he apa silong kidan kum harang da jin kidan kum hapo ka maulai kidan keleng kilayo banle kai ha ki club ba he asilong kita bro khat kidai ba mi na kalenti jam na basdang baru haju ko por de kalenti jam ka beningkong du ba sei ki kan thai ban mi khmat hapo pulo hapo ka SSA tournament te ngisni bok menta usnem mi khamyo asu benishim menta te ndai min chim mi dangyo benishim menta hang tu lamba ka wi ka club na po soran kham ka ba ai ngi bang ini menta ki khna jungi lengkat bat ki bang ini ban penni bat de lamba ka tu bang iyo benile kai hapo ka SSA nama ka dan ka lik ka ba he apa selong kata ka de ka wi ka ba yo ya ki khna ban pen kiu bat kila babun ki khna jong ni na lenti jam kila mi khmat ya ka state baru ajo ka por how men chim snem mo ngila wan ru hapo ka North East game North East women's league mapnya ya ka Assam Rifle ni poi chateng ni le kai nakaliang ka club lenti jam niyo ban mi khmat te nang ta ngi wan ru support Nepal ngilawan jekin national youth game la yo ban mi khmat kena jungi yo gold medal te kani ka lenti ya jungi nadu azar katra kala lang jingkel ku shibun ki kena ngilayo ban sei ki platform na banta jongki te kata hi kade gawai te ne ka jingi ka tang ka ba kongsani ka wai kelong bagindan kamaran ka babiang nei mentai ni den bok bangiyo ya kani kamadan ka badan hang ni yo kena pan practice kin kham kiu kloy te dangi khamyo siwi ki badan khambali ka nang yo jingkel ku shichu qua ban ai nga ka khubor ya ikime kikpa mo ka persim da football kam dei su ka football bang shule ha ka por jingi bang shule melen ndai menta kala dei ka opportunity yaki bakin kamai te ngindi ban chu perkhat ikho tang na mare nga ha pulia ban chulang officer lawe nei kidan ki khon jungki badan sam but kidan ru ki ban sam nei ki badan ka dedication pat ki ai 100% ka dedicate iki na menta football lada ila football tang badan sap kamu ka football kamlong ka dei bang idan football hadu arfu arnut akati te uban badan sap ban uban ubat resitom mo example ko am peni ban ya tu epi Ronaldo dan Messi
Messi udah badan sap, Ronaldo udah bateri hitam. Henry bro Arnold kidan ha kaju ka kajing ruspa menta. Dan kaju ka nam kaju ka buram ki iyo. Ti kum juru angi la dangi yo iba kidan ki kun jong phi ki babet ki badan sisa kata ka mensem mantri hitam na mata ka football. Ailat ya ki. Beningkong. Baar pat ngakwa ikmik ma haba ki ailat ki kun pat ki dei ken banwan mi syaki madan. Ban kersan ya ki hamadan. Ondai su kersan tang layen. Kersan semadan wan pe yaki hajaka ka practice ru kumjo ki practice kuno kile kuno da ka jingda lengkat ka jong phi kanong ka jingker ku ki kuno phi bat ki kuno kin sno laba phi ki klik pa phi kersan ki kuno ki kam tre sitam susu bat kawai ka bakong san e ngapai syaki mo babun hapori boy ki breu ki baruspa ki badan ka mensim bat ki bomdan spa badan ka mensim bol banno senyam lang ya ka lenti jam football center banwan chakmat bane tre lang bat ni mo undi e ha ka pisa andai tang ka jingda lengkat lang ka jong phi ru kanong ka jingker ku ya ka lenti jam ka jing ai jingmut ka jong phi ka jing dan lang ka jong phi ka jing pen ilinti lam ka jong phi kanong ka jingker ku ingi manong e phi kari boy ni kadam ki players ki babit example basut kam करीब है सुबुर तो कम बड़ा आर्सेनल मता उसने करीब है डिस्ट्रिक्ट का पहले छ दिल्ली लाकलंग अंडर 14 अंडर 17 मता उसने नहीं बड़ा लाई बट छिंद्रंग बट कंथई बट अंडर 17 15 बड़ा खत की पहले छ दिल्ली बट हदो सफरेंग की पहले मता उसने कमत का पोटेंशियल जो की प्लेयर्स भी भाई kedon sisa nidan kami kita ke platform ka babiang platform ka babiang bat ngakwa iki coach baro ki bedan ha man la ki center la jong bangin ni no ka to jing nesngai ba kadi ke jonga ringin net lang na batau kena ngakwa ban dan kata men sem bakum ki coach kum ki managers kum ki club kemo ribun ki club hari bhai bangin wan lang ha kawai ka platform bangin kentim ye kisna jong kari bhai jengi baklang kawai sing kan long ba tension bangin la ban pinmi sisa ya kita ki Messi bangin la ban pinmi sisa ki players tang na banta ki ISL league dai ngakwa bangin mi na banta ki Indian team iduna ki player khasi ban mi Indian team ngar min phai cha Manipur apo India team bon khina Manipur bon khina Mizoram bonu khasi jengi balai henry kat bara phai chadu sabar balai bon khina khasi henry ka dei nomor bangin dan ka platform bangin dan ka jengi trailang hapring ki coach bang ngakwa kum ki coach kum ki managers kum ki club owners mo bangin trailang bangin ra ya ka platform ki khina ka babiang bangin yo ban perki weki kata ka message bang ngakwa bat ha ko pon ngamla kan ai le ka pang AFP no pathai ma piwan ban saki ya gni jing practice man pelaj ya gni ka kubor ha boro ki badan bat jing dong jong phi kami ru kalau ka jing ku yangi bat kami ka hi ba kini ki sports dan le kami kan lo jing ku kan play lat bat ru ngakwa ba pindra ngene message ka government bangila dan kami ki maran ki babha emergency ha ka sport ke India mata ka pa kilo India ye tiladang dan ki maran ki babiang hari boy minum slam show ban kio bang ini tu epi mentang ngidam ki kena men hakan ni wan le kai sha asam kidam kili bahe asam ni nang ni na lenti jam bun ni poi sha asam ban le kai ban ya silong namar ban silong ni gim ju kham yo jing tip tournament be yang dari sha asam ki pen tip be jingi hiar sa thi te kalau jing ku yo sibun kena bat mentang ni tu epi namar bah academy kidam kena jingi ki ba ngako sha asam ru gitu ki yo kembasan na kali ke badan men hakan ni ka under 17 azmitat kilo India sangat kiyo ban represent hak Assam League kidai ki kena kibile na klub janga kile chati bat ki kena khasi jumi sitem kile kana ko ka klub na Assam ru i kani ka long jing ku Assam ki bon ki tournament kada samai gele akim didan ki tournament ki babha ki jlong na ki tournament ki besulang penne kai ban yo bisa suye yo ka to ka champion 10,000 10,000 silak ndai kambai bat ka tournament ka ba itu ka government ka bala ban ra ki ba kinmi ya ka state mo kamdan kum kita te kamdan jingmut ki kita men ba ship ne thang tu kamdan jingmut e ndai min jing ka de bandan ka tournament ka badan bet ka government kana ki khna ki ba mi ngatu ki ba bet kindan la chisha ane tu ipi kita ki khna sanmet ki ba mi khna mata ya ka Assam team ki ba wan ka ying badok ndai mata namar ba ki mi ka Assam ki yo ka jingker khu ki la yo ka scholarship ki yo e baro khat te kata hi ka bei ka kwa blong ba ka kwa ba ya ka mo apo megalia khamna mi kan thai ba ngin kham chim kia namar ba kumentaling yo ikat sama pai ki ang drug mo baro khat yang ngin pen sange drug hendai ka ipat kalat ba pin pun ne khna bon like no drug kadai ka sports dei ala sports ka balak like yo drug de na kata da ngin chim kia lang ban lamba ka ne ka lat patai kubor pen tiang ini ka kubor ba dan kam ya ki tournament ki ba ka government kan itu nama kan lo jingker ku ya ki kina bless you
Kini kide kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Hanong po town shopping complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Punhau number. Pra iway layar not saw pra sansau. Lane pra lainyo arnyo sawar riunyo. Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pranyo laiwei kendai ndriwei arnyo lai